kata ka connections but kibrio nde tang banlong lips to lips nde tolong ears to ears, it should be also heart to heart but kibrio wat ka BJP kamla ban rungkle amne mekalia na try kibe ki parti ro ka support ka song sit kan don nde hadu kan no kata ka song sit kan ne tang ka kongres ka bala ban yakun bat ka BJP awak keleng kari India mentaki biro ki duai baka kongres ka dewan phai biang ban yo ka suk ka san ban yo ka jingsen shar ka ba salon sar kublai parlok sa shisian ni pliang sobhai pi shagani ka program ka jongi ka ta ka ba ni khot ka one on one interview ba kirio pa khmat jong ka jalat meglaya ka jongi pamenta kan tingi don bat ni ima Vincent Palai belong MP jong ka Lok Sabha but menta kan tiru in ye kun ye ka election sha ka yeng do par thau ang ka re India ka Lok Sabha na ka seng Congress Kublish bon mai ka jing long lak loi ka jong pi ban don benta ngi ban kren ban ngi ki ya kita ki jing thmu ki ba ka party ka jong pi ka thmu ban train na ka benta ni ki sansnem ki ban wan la da pi sha ji biang ku unong mi khmat jong ka jala ka jingi na po shalong parliamentary seat ti ka baning kong e ma nga ko ban kli ka long ba ha ka ni ka jing long MP ka jong pi menta la lai samoi ne ki e ki jing i ki jong pi baka jala jungi kadang don kam hadu menta ke ba kimpat yo ke ba ke sarkar India hi kampat la pun ulong ka sarkar dia kam pala ban penolong ka ba men hi ngai ba kayo kam yo jam jong ki samla ka ba ar na trai phila I ba ka north east barok ka ka long landlock te me khalia jongi le la tawiar chi liang da ka Assam chi liang da ka Bangladesh tengi don kami ban pli kilat kilanti ya kinong Meghalaya ban den de ban don ka business bat ki Bangladesh nga ikini ki hakmat ban pinyo kam ban pinyo jam ki brio haden ba khang gadu yong nang ta sa ka limestone ro ki la khang nang ta sa ka ding ro la khang tengi de ban pli kalat kilanti ba indio kam yo jam nde tang hapo India ndre wat cha Bangladesh ter su Myanmar cha Vietnam ikini ki bahkmat nangi perkhat ba ya ka lawei jong ka state ka jongi khnang ba kibru jingi kin khambiang kham bit nangi kren chapang kani ka jinge te lok jong ka Congress bat ki wei pa ki seng san prathei ha ka jala ha ka re India hi pro ka wei ka tam kon ka Indi block ngi bak la don ka jing ya pat ya pra ha ka jinge su thu jing mut ba ha ka be de ba ki seat sharing mo ti ka eka pa phidon man ong kum unong ya lam jong ka seng Congress man tala la ki bun snem balai tharai ki mi kita ki jing bam ya sngo thu jing mut hapdeng ki ni ki seng san prathei ba phe phe pi haman lik party ki don la dong ka jong ka vision ka jong ki haman lik party ki don la jong ka jing ka jong ki haman lik party ki don la jong ka compulsion jong ki matrai ka we na kata ka daw ka compulsion for example kumbolong ha Meghalaya ni congress ngi de bandon kata abat ka TMC mar ka TMC ka de ban long ka we na ki perlok ha ka jing ya te lang Ndrai ke cenge ang ne ngai ba ngi klemetai abat ke TMC na mar ba ngi tip ba ki he TMC ka tu ka ne ki la kro ki bru congress paneli chpo BJP te ban ya ka ba ya tai abat ka TMC haden kin sa le cha BJP te ka long ka ching ngi haden ban ta ki la pha ki nong tre jongi ban ne tre bat ka TMC la pha long kum ki congress haden bat la ki le cha BJP long ki la yo wat ki jongi na kata ka daw ngi rai ba ka jing jongi ru hap tip hi khnang la dangi kwa ba ka congress kan ban biang ha Meghalaya tengi de ban klan ha Karo Hills ngi ban klan ha Kasi Hills ngi ban klan ha Giant Hills kata ka daw nga try ka we ka jing ngi don lagi jong jing ndre ha ka chok por ngi don lagi jong ka compulsion ada la dangi le kul mar ting ngi du bat ka bengi don kedai ti ngan kli phi kum u president jong seng Congress ha jala Meghalaya mo habangi pe ka ya ka rilum garo menta ngite ba usaleng sama onya khun nang ti hatu ka Congress ka la ban pilim ya ka NPP ba la bat ya ka shuki kum MP jong ka Lok Sabha mantala bon snem kan BPP ya ki records apa Karo Hills kade ba piong ka ya ka Congress kum ka yo saleng kum saleng ban pilim ya ka NPP Andai pipai ki records pat Karo Hills barbor ki du ki ka Congress upi sama uhe
UPS sama ulang haduk speaker di nak Kongres. Kapten sama ulang chief minister di nak Kongres. Salseng sama ulang chief minister di nak Kongres. Ki babon hina Karo Hills ki February Kongres ka legacy jong kini ki he ki badon machwa ka Kongres habang alit sa Karo Hills kadang don hi. Kumjur u saleng la de way menta u leader na Karo Hills na habadon ha Kongres jongi ngai ba kabor jong ba mde ban underestimate. Ula ban job ro kat kum gajing pe jonga nga kamau kapor bang election nong kong ki bru ki wan sanga ki kwa pat kersan kimi thu nga nda ki kwa pat kersan namar ke de party. Kumjo mana kene nga wan sa Karo Hills ro ngai kajing wan jong ki bri so saleng sangma kajing ya kendo jong ki bri u kajing jong ki bri u kajing terwa jong ki ban kersan kade tik bau deu Kongres. Takata ka daw bande ka kerting jong saleng sangma kade du ko we hende hak ka kerting ka Kongres but nothing is impossible ka bala he ban long. Konrad hak porbo long finance minister pi sangma long ka pik tanju udang rem. U James sangma Konrad ulong CM u James sangma urem. Te ban ong hi ban impossible te kamdir kala he ban long. Nothing is impossible. Oh. Ti habagi kren halor kani ka yatra ka jong Rahul Gandhi hadu kanu thai lala ban consolidate ikata ki votes jong ki pa jong kari. Pi Rahul Gandhi ulej ke yatra ki bon ki banta. Cibenta wan Meghalaya kalong ba ka connection sa peding jong ka party Kongres. But kinong song snong hapo Meghalaya bat ka North East barok ka way. Ka jingwan jong Rahul Gandhi kalong kumban pentikna ba ka Kongres leni ki he jong ka sing Kongres. Badon na Delhi kim klet rai ka Meghalaya. Hakazu ka poro ki nong Meghalaya kamtam harilum kasi jantia bawan Rahul Gandhi ki burom ki wan te kisngo burom ro ya ka Kongres te kajingwan jong Rahul Gandhi kalong ladi ha Meghalaya leni Nagaland leni hangno kalong ban connect ban ya yo sngiaw ki jing jong ki bru keleng ban yo ya ka culture jong ki bru ban burom ya ka reti ku dustur jong ki bru te ha baulet keleng upet kuma Meghalaya u test ya so tron ma u test ro ya so nyamtra ura ro nang ni arpik up sha do sha lenti ba ulet te ha ulet yang to usau tho ka ka jing don dor jong ki area ba ulet na trai kala hi ban don ka jingkela na mar ki biru ro ha ba ki pi ka politics ka de ka don ka connections ba ngakran kumakran bat pi ma ngakran bat pi hang ni long pipikiran ndai kata ka jing yajan kaya per pa politics baki biru kin tabot caption ya means ka jing ede ka de belong hat to hat to Rahul Gandhi ukwa ka kata ka connections but ki biru mde tang banlong lips to lips mde to long ears to ears it should be also heart to heart. But do you think that will translate into votes? Nga iya po Meghalaya ta katrikam Nagaland katrikam manhekani Karnataka katrikam te kani ka banwan ngam tip kalong kumno tanga balik keleng nga ikatrikam ka transform bat your whole kan hero Rahul Gandhi menchwa ulong kumno bat mentah boleh ki yatra ka confidence level ka jo ka uton ka confidence level tengala ki tim jung ukat sa bakilet ki records mandawan hang to study kumno ki im ki pam kumno ki kren ki briu kumno ka behavior jung ki briu ukli ka culture jung ki briu te banlong politician hi ni haptip ya ka culture haptip ki history haptip ke kom im jong ki briu khanang ba ngin seo tho ndangi chna kino ki policy ki de na manta ki briu ki nong song ha ka to ka area tengah try kan translate sa ka word Tingi kren menta halor ka jinglong jingman jong sanyi masima haga jala ga jongi ngi ba kala don ka sagawi ka seng ka lawan rong thamai haga ni ka jingele mo ka jinga khun naga menta ka election sha ka lok sabha menta fi don yo nong no political rival ha u VPP menta ro because ni te bo VPP u klan bha ada lada om ha ka nong ba shlong handai ki haki jakan nong kondong no klan bha phi parti Meghalaya kamde ke batumai ka Kongres ka don mi ki parti mi ki PDM mi ki knam mi ki parti tumut ka jingmi jong u arden kamde ka batumai ka dehi ka ba menchwaro ka por ba mi uknam ro u yo sit hi ha por ba mi u PDM ro yo sit hi
Hapor bami PDF ro uyak sit hi. Te ngai haden baki mi, haden baki uyak sit ki nong sebut ki realize baki don ke limitations. Tengah tray uba arden ro ka johi, uba pencengan ro ka johi, uba apol ro ka johi, uba kaji ro ka johi. Kila seng lagi jong ke parti ki biru ke biang. Ki biru ke start, ki biru ki don bon ki nong bot, ki don ki followers. Andre ki don ke limitations ban seng he ke parti bapin pen scam ye ke parti, penek ke parti, ban lek keling-keling, ban penget upai ba kasimpor. Wat ke BJP kamla ban rungkle ang ni mekalia. Tengah try kibe ki parti ro kasimpor. Kasong sit kan don. Andre haduk kan no kata kasong sit kan ne. Haduk kan no kata kasong sit kan translate ke bapi ong siki voters. Ka try kata ngi hab ye page ndala kut kan ni ka election. Dayo result ngin page kat no ki lek seka VPP kat no ki bane kat no balik cibi ke parti teng ban pembi ye ki biru cisen pembi nong no ban create ka komunal kumbayo BJP u job ba u pen mi ka sawah deng ki Hindu bat ki Muslim te ki Hindu ki wan ki Kristen kumjor u ba arden u sedang mi partai da ka ba ong ban lek ke reservation te ki biru kan sepet kano ula ban pen orlong ye kata ke jing angnot jong ki biru atrai kata ki biru kin saap kin sepet namar ki biru ki nong sebut ki bayasha te ki bamyasha ru ki donhi ki bayasha ru ki donhi ki bastat ru ki donhi ki bangit blindly ru ki donhi ki bangit de jing senia ru ki donhi natrai mono ban bon ni kita baro in sepet dakut collection Ting ni keren halor kini ka Lok Sabha election ki babun ki ong ba lada yo results I kumba o BJP unwan biang hakabor ti lada na po Meghalaya just assume ba ka Congress ka job ya ka Shillong ba ka Tura ti kumno tharai phila ben pin tikna ba ya ka sur ka jong phi ba ya u jong usaleng on pen sngo ha po ka Lok Sabha namar hakini ki sanch post nem bala lek phila hoi phila kren phila yeng ban kren ha ka parliament ben pai ki jing e jong ka jai ben rio henry wala ka taru kita ki jing dawa ki jong phi kim shim la olong kum ka ILP la ni ka tin khasi bagaro pi ala desainnya ke demokrasi hakata gorkom ba ngini bandon ke ruling ngide bandon ke opposition hakajo ka poro pindapej ke history jong ke BJP kumni kayo sensar sansnem next kalau ong kalayo bet kata-kata lepo election kamlong kum ba ong tementaro ka jo ipinai ka shining India apa shining India ro ke ong kumni South Park Plus andre ba pinda analyze but state by state sit by sit kanam poi mentaro ka johi ke ong sauspa ke jemut jong ki sauspa ka theo ba ki don kam la kumno laispa nrupo pral ni laispa nyopo ban penkela ya ka constitution jong ke dia ban amen ya ka constitution India ki kwa ban penduk no ya ka ten secularism na ka to ka ba la don apa ka constitution te ban penduk ya ka to ka ten ki don kam 3/4 kata ka jing mut jongki indirectly ki jing ong jongki ndai ki pajba nong song snong jo ke India ki bastat ki sel tho ke jing mut jongka BJP te ka lasro ki la premi ke BJP ki la penhiare ke BJP mentaro ngam artetin pin iya Bihar ke BJP na ka bayok menchwa mentakan sehir ha Karnataka kan sehir ha Punjab kan sehir ha Delhi kan sehir ha Haryana kan sehir te keleng-keleng sei kan kiu Deleleru kanamio katkum ka jing pet jongi ki declare ki kandidat haduk menta arspa tam. Wada Meghalaya ni kimpat declare. Kepen iba ki batikna ban job ki dei hadli apa arspa. Sispa kande pusan sispa kande peru. Pala de kata kim job re. Kata ki snahlu kom ki persyang ban break ya ka kongres apa Himachal ban break ya ka kongres apa Karnataka ban break ya kongres ki bon ki bentak persyang ban tet da ka bor ban le da ka masal pendon kam de ki ID pendon kam de ki CBI kata ka daw tenre kanamio rekum de ka baki ong ki BJP la long kan long no kum ta ka bor jong pai ba ka jung start jong pai ba ngatrai kan long do kum wei ban pensiau ya kasur jongi kam de tang development pi kumolong menta pio development ne pimyo de kasuk kasangi di ban pe kumolong menta ke BJP hapo Assam ka torchor ka manto ayu pnyo kita ke development hapo khado ka development state kan le chiki pat ki priu ka jing torchor ka harassment ngadang wan mencisngi na kro hills hado hapo rongjeng kilawan ki
RSS ni ki briu jong ke BJP ki pendik ki padar jongi pin I ki wana po marmain menin ngadang wan na po malos nai ki briu jongi ki rang ba snong ni hamalos nai menta ki samon ni ki isu ka waran RS ka chongsuk ka chongsain ka de ki sibenta mi hab perkat ba but ka development ka de ki sibenta te banyo ke development ngatrai bede bendon ha rolling banyo ka chongsuk ka chongsain ni hab perkat ba lada ka development ki bandra ka chongsuk chongsain ngi yo nem ngam try bi ki briu kin yo ksiar rupa handri ka chongsuk chongsain kam yo kamantoy ka spa ka po ko mo po Nigeria ka spa sa po ko mo po Jammu and Kashmir ka spa sa po pin I pun ki benta jong kari India kim yo suk kim yo sain te mentoy yu kata ba pin don ha ka ruling lada pim yo kata ndeng akarmen ba ka kongres kum ba kalong mentai bat ki parti ke don ka chance ban biang ha ka bor namar ki briu kila I ka kongres ka sensyar kumno ka BJP ka sensyar kumno hadal hi te tang BJP bat kongres me tang ka kongres ka bala ban yakun bat ka BJP ha kaleng dari India mentah ki briu ki duai ba ka kongres ka dewan phai biang ban yo ka suk ka san ban yo ka jing sensyar ka ba salansar tengah kermen ba ki briu kin seperkat hi kata man ong he ban yadai ka jai briu jongi haka kongres ngilahi mde tang bangi don hak ka BJP le ni kinu parti mentara ngi kren halor kani ka Citizenship Amendment Act mo kila don shibun ki jing ong ba ka BJP ka penankam ya kani ke issue ban job ya ka election namar ba ki penbanai ya kata ka CA ya ka CAR had to kani sngi hashwa ba ka lok Election Commission of India kan penbanai ki dates te to kata ka long mo te ki brio ki ong ba ki nong pet thu ki ong ba ka I ko BJP ka le ya kani tang ban tap lup ni ya kita ka ya katu ka electoral bond scam khnang ba ki brio ki num yok kren ni ka tu menta ki yok kren me ishphang ga CE atrai ka electoral bond ka bekile ka de ka corruption ka ba tam ha ki history jong ka India te ka jing pemi jong ka BJP ka CA ka de namta ka communal ban divide happening ki Hindu but ki Muslim ki Hindu ki don 78% of population jong kari India the Muslim ki don only 17% ni ki Christians ki don 2.6-2.7% te ka jing job election hi BJP ka de pit on communal ground back up da ka pisah te ki electoral bond de ka pisah te kini ki combine u job ha kini ki por beladep andre ka jingrai jong ka Supreme Court manta namenta kani kala expose kala kibriu India kala I ka jingle jong ka BJP te kan da persang da kino kila ro kimla pan tep miao ya ka jingle jong ki na try kin da le kano kibriu menta kila tip ka chuk ka menta lawan ha mobile jong pi na ki apps ki prepare ki information ki prepare ka technology ki prepare mdei ko menshwa be kile tang hi television menta ki social media ki bon ki information be ki briu ki tip ngam try ki la ban le ki ta la ki thmu kumno ki pai ba ki tip ki sabishar tingi krem yang CE mo ki don ki ong ba ya ka CE na do ki snam arajar jalai aja saw kade ka sarkar hoi ka sarkar BJP ka po jong Atal Bihari Vajpayee ka bala penla la ni pensuk ya kita ki nong pet wer berman chakari India knang banyo ek ki passport but how snam arajar poru kade ka sarkar jong u Dr. Manmohan Singh jong Congress ha ka to ka por ba ban pentik na ba kini kinong petwer kinom don than kata ka jing ha ka ba kin yo ek taki long term visa zalini ki passport ki jong ki te ka jing ong ka long ba ya kini ki baro kam dei tang ka seng BJP ka bele hendai ka seng Congress ro ka don kti ha ka ban pentik na ba ki nong petwer na ki we ba ki ri ba marjan kin yo wan shkari India pi pinda pule ka proposal ba manchwa habale kanu ka bill ngam ong bale tang BJP la ni le tang Congress abi pile kanu ka bill kanu ka proposal ka sarkar ka draft ka ai ki pa ban ya tai ta ka tu ka por ka Congress ka draft anda ki osnyo haba kile consult hang noi hang tai ke bakam long ti kisanya no ta kamu da balale ka Congress u BJP de ban peteng be kamu da we balale Congress temut ka ban peteng ka that is wrong information kibon di kispatli ki proposal ka Congress kamut banle lini BJP umur banle andre haba ki phai spai ba na marngi don ha ki democracy ni hape
ke jing baha ke jing mentoi ting uweu prime minister udon ke jing temu ban yarap yaki ba petbir kadon ke jing sisa andre hakanu korkom kan ketapat ke impact pat yaki badon lopa tiki sange no tengah try kata ka wrong information bakale o kongres BJP udah ban continue bej le ni bale o BJP kongres udah ban continue bej kata baro ka kiklem yeto pat menchwa hakai ke level kila don public discussion ka don ka views jong ki pai ba tu kongres baru kisah ai ka views jong ki pai ba ti iba kambiang ke sange no tementa tu totally wrong kata ka ditang ka lem excuse iba ka BJP ko ong ka ditang ban pembiak ki pai ba ti habangi keren pada ya kan ni ka jeng pen krek ka jong pi banyak ko ni ka election hadu kat no pismo scam ba pin sashi sien pin yo kurbe yang ka jeng job ti ka election ka election ladi menswa ne menta kijing na do first election second election third election ngam ju yo suk re ka jing ka don be ndre ka banga so scam ka long ba ngala ban don jing duna hang ni hang tai ndre Kibru kidang senia ya ka parti. Namar kasensyar kadar kamsyong atang huwai bru. Kasensyar kadar kasyong ha ka group. Ting ko banga ong nga ka views jong nga kala ban long de kuwai ndai de ka parti overall ka ken em ban yemiat lang baro di ban don be de ka jo ka jimut jing perkat ting hable de ka tang baka don ka jing sno tho lang ya baro. Komentaro ka jo kibru ting ki don hi ka jing ong yang o pila don slam kata te la di ban ailat ya kiwi honestly ngaru jing mut jong ngam de kini ngala de Emmanuel ngala ong Emmanuel ready ban ele no doktor pom ong ready ban ele no re kini bong menta ka kongres kan wan ka bor la P1P pilong senior pinyo ka post pinyo minister pila ban le bhai kari te ka don jing bantoi ha ba job bon sen ni kam don ka position ka babiang ban yarab ikibru la de yo minister lo yo ka jo ka por ka don hero ka jing sngau ba de ban ailat ikiwi nga tengam don jing ban ailat ikiwi la danga Delhi ngawan sene ndai kini ki perlok janga ki ong kam long ra ta ki jing jit jong ki biru kam de tang nga ka de ro nta ka parti ka ideology jong ka parti ke jing jan jong ki biru bat ka parti kat sebangalik ni kan bas kum ka parti ngi kan bas kum individual hoit ngala ban don ki perlok hak ne hang tai te ka combination jong ka individual capacity jong bat ki biru ka jing sekri jong kat san snem nga try kata ka ban penlong yang ngasio badang long confidence ban job yang menta namar kibiru ki kam ka parti ate bay tre kren pada bat ki mat tre kam ki ba kongsan ke ba phi bo ba pin telun ga kam kini ki san seneman wan la da phi job pom MP pi ki mat tre kam kene ga de national politics naliang jong parti jongi kila bo ki mat tre kam hakono kom banerap ya kayok kam kayok jam langi poy ka bor hakajo ka poru kumno banerap pen scam kor kom sensyar kandar kam tam ke riti ke dustur ke jongi hakono ko por banyarap iki longkmi empowerment yaki women empowerment hakono kor kom banyarap iki nongrep ki nongrep kom menta ki don ching ba ke India baro ko ban ame khaliaro kumang nongrep sensar kahiar kador kansan ki norop sing kahiar kador kansan tengi de bandon ke minimum support price banirap ikono rep abakahir pelat ka sarkar ke di bantit ndala biang sarkar ke di banirap bandino ya ka to ke ya nong ke di banirap ya kinong rep kata kawe sakawai ke badon kamba kayo kam jong ki samla ban ai training but hagulo la di kisala kim yo kam hagulo kom banirap iki kini ki bakmat nakaliang jong ke parti nakaliang jong apat personally nong no PE kumolong menta kabok bakbon jong kayat kayang jong ni do surok mentang ila push surok nasilong sedo silsar ude banlong 6 lane ngatrai kini ngila yok sungshan kamba almost 3000 lai hajar crore ki ong ban implement no ya kane bat sakawiro ban open ki border bat ka Meghalaya bat ka Bangladesh min Indian Bangladesh through Meghalaya ban penbaha ban permit kumbolong minta perok ke North East la move kata kanang ban connect sedo South Asia bat ki Japan kila pedut ki hajar crore ban invest Bangladesh haki airport haki surok kilti ke sengking okay ke tourism hang ni mana kini ngila persyang ke tourism ke kiwa Meghalaya baki bahagi surok ke kiwa Meghalaya baka law order ka biang te kini ru ngah perkat ba ke law order kumolong menta ke drugs kala ajur ke drugs kan kata ke law order ke surok menta bangila isna menswa ngah penhe kata ngah pej ba kata takayok kam ke jam through tourism ngah page up iwa institutions kumbolong menta
ki college jongi ngidon tang ki Saint Mary's nang ta Saint Edmunds bat kiwi papiang mentang hap ka policy batmai menta ki haban ra kiwi ki college ki badang ni ki babha kam hikai ka bakampa nang ta ka health radai ka nu benta kaleng barok ki state ki yo aims ngide ban upgrade ya ka nigrims into aims engineering ngim ton baka state jongi kan pa ngide ban don ki engineering institute hang ne ngide ban don ka national institute ka komogilong mentangi don ki NIT ndai ngide ban don ro ka jingseo na ka state ke ban don ro ka C ha ki national institute pa ki kena jongi ki de ban yo ka reservation ka babiang ban yo rung hang tei industries ki babon ngiap pej ba amde tang ban ki industries ndai ngide ban yo kam yo jam ki tu industries ngide ban on ka tie up ban training ngide ban tan ban train ki kena jongi ba kin yo ki tu industries ka state government ka de ban don ki interest ban pentre so kini ki baro kum ke airport ngela de ban pa kum balong menta hadin mangalong MP ke airport kala function kumba new pratli ki flight ha kasi ki kiu ki hier na kate ke airport ndeng ke boeing ke de banwan long hakini ki bon ke ngap per khatra pej ba khnang ba ki bru jongi kalawai jongi nginam safa ngi de bandon ka planning ngi de bandon ka system ban yetre khnang ba ngimla ban tre season tre ndrei la ngi plan ngi don ka vision ngi don ka plan ngin tre kat kum ka plan nga trai ba ka jaj bru bi e jongi khamtam ngi ki khun jong bru nyu trep ngi don ka jingkermen lada ka kongres kawana ka bor ngin yo ka suka sain ngin yo ka jingmani blai ka babiang ngin yo ka khayi ka pateng ka babiang khnang ba baro kini ka habi yai lang ka khayi pateng ka suka sain ka riti ka dustur ngide ban ya kiu sakmat kham tambat ka kten ka siro jingsha hadin mangalong empi ngala pen kore ka kten ka si menta baro ki kren re banongkong te kim don re menta ngasutunat ba baro ngia pressure lang kermen kenir so kan sa urlong kini ki babon henre kini ki bang ki ba kendiat hakmat ya Chua pin kod yakani ka interview jongi fidani e bandong yaki parlo jongi bapet yakani ka program ngakwa ba ki perlok jongi ki de ban so ba hadel hi ka ba perkhat hi ya ki ritpai ka ba perkhat hi ya ki minority de tang ka kongres ka ba ar ba hadel hi ban lek tang uwei unong yasai kambiang ngidon kam ban yo kinong sai ki babon ngide ban don ka group ka ba he ka kongres kan job bon menta kat kum ka prediction sangki ngila ban ha ka bor te ngakermen ba ki pai ba nong song jong ka Meghalaya ro ki kwa ban yo kata ka suk ka sain ki kwa ban yo ka jingsar ka ba ka jingsar ka ba pura tang ka bai kalat hi ngide ban yeteli ngidon kam ka jing yeteli mde ban ya pia mde ban ya divide paramangi ngide ban don kam ka jing yeteli khnang ba ngin kiu ka long briu man briu jongi ka yo ka kot jongi ngakarpat ki briu ke ban sau thu kata but sejen ailat biang yang kumu kandidat jong ke kongres Boleh shibun ba. Ti palo player sngoi gitu ki jingkren ki jong i ma Vincent bat ngikit bok kit wiang i kani ka election ka ba inya khun yang menta kenti bat ni nang ni shkmat ngin pek ka e kata ka results nani ka jingmi na kata ka jing khun ti tat hadu kata ka por ni sai syam yang bat phi ngadi ban tu mauri na ka benta of Forefront Media.